Nga ai khublei ïa phi sa shisien ki paralok kiba ju peit, kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong nga. Bad ha kane ka por nga wan biang sa shisien shakhmat jong phi baroh. Namar ba haba nga peit, haba nga ïohi ïa ki khubor kiba shu mih mynmiet, te halor kane nga sngewkhia bad nga don ei ei ban ong bad nga don ei ei ban kren. Namar ka jingleh jong ka sorkar ka la long be-aiñ palat. Ka la long be-aiñ palat haduh katta katta. Bad ngim lah ruh ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ka sorkar. Haba nga ïohi ïa katu ki khubor mynnin, ha ka por kaba nga dang trei, nga dap da ka jingsngewbitar ba balei ha jylla Meghalaya jong ngi ban trei ruh ym long, ban trei ruh ym long, ban leh kaei kaei ruh ym long. Te hynrei ngin leh sa da kaei kein ba ngin ïa ïoh ban bam, ban dih, ban ïa im jakpoh. Bad tang ban tyrwa sha ha lynti, ha syngkien, ha surok, ha ïew, ha hat ruh ngim ïoh lad shuh. Te sa da kaei pat kein ngin sa ïa pyrshang ban ïa pyndap pynbiang ha ïing ïa ki khun ki kti. Kata ka municipal board kan leh aïu kein? Ma ka kam lah de ban pyndap ïa ka longïing jong nga bad jong phi. Ngi hap hi ban trei da la ki jong ki kti bad la ki jong ki kjat ba ngin jaw hi la ka jong ka syep ka snam. Kata ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi, lada dei longkmie, lada dei longkpa, lada dei ki khun samla. Kata ka dei ka sienjam kaba ngi hap ban shim haba ngi wan ha pyrthei. Ba lada ngi khlem jaw ïa ka syep ka snam bad ban bam ruh ngin ym lah ban ïoh. Te hynrei haba ngi ïakren na ka por sha ka por ba ki khynnah samla napoh jylla jong ngi ba bun ba ki ong ba ki la bun kita kiba la nang la stad, hynrei kim ïoh kam ïoh jam. Haba ka sorkar ka ong ba kim dei ban ap tang ïa ka kam sorkar, ki dei ban pyrshang ban trei lane ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Mynta kitu ki longkmie kiba tyrwa sha ha khyndai lad lane ha kylleng jong ka nongbah Shillong, kin leit tyrwa sha, kin leit ha surok, ha ïew, ha hat, ha lynti, ha syngkien. Mynta sa ïa kitu ruh la shah khang ba ym long tang ban die sha harud surok lane ban ïaid hapoh ïew lane ban ïaid ha surok. Ong balei kein ki shun, ngam tip na kaei ka daw, balei ki shun haduh katne katne ïa u baduk ïa u rangli. Hynrei nga ngan shu kwah ban ong ïa ka sorkar em ba sngewbha kitu ki dkhar kiba die madan, phi ruh kynmaw bha phi dei ban weng ïa kitu. Ngan sa leit ha kawei ka por, lada ngan ïohi ïa u dkhar ha khyndai lad, uno uno u dkhar ba die jingdie ha ïew, ngan sa pyni ka proof. Kino kino kiba lap, lashai lashisngi ba lada don u bar jylla lane kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba shong die lane kiba ïaid tyrwa ha khyndai lad, phi sei da ka proof, sa pyni da ka proof, bad sa ring da ka video bad pyllait beit thar thar. Bad ngam lah ban ngeit ba u dkhar un don beit hapoh khyndai lad. Kitu ki dkhar kiba die earphone, kiba die charger, kiba die power bank, ki don ne ym don ne khyndai lad? Kitu balei phim ïa wit re? Nga nga wit bha ïa kitu. Ban ïa kiba die sha nga wit bha ïa kitu kiba die earphone bad kiba die charger bad kiba die baji lane kiba die kino kino jait jingdie. Nga nga wit bha ïa kitu ki dkhar. Phi lah ne em ban pynstop ïa kitu? Balei para Khasi pat phi shu kwah beit ban pynjynjar, ban pynsohsat? Kat ïa kiwei pat phi shu ai mon, phi shu ai free, phi shu ai lad. Kane ka jylla ka dei ka jylla ka jong ngi. Ngi shim bad ngi ong ba ka dei ka jylla ka jong ngi. Tang ba ha jylla la jong ngi long thik kum ki mynder shisngi. Kata ka dei ka jingshisha. Ha jylla la jong ngi long tang kum ki mynder. Ngi shah long mraw naduh ka sorkar bad naduh ki mynder. Ngi shu kam ba ka dei ka ri la jong, hynrei ka kam pat kam dei. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa ka sorkar, hashwa ba phin khynrai kiba dih sha, kiba shu wan tyrwa sha ha ïew, te ngan shu ong kumne. Kaba nyngkong, sa khynrai ïa ki nongdih drugs bad ïa ki nongtuh ki nonglute. Balei ïa kita pat phim ju lah ban leh ei ei? Balei kat ïa ki nongdie madan kiban shu im sha kpoh nangtu? Phi shu ïa pynher beit. Balei phi hap ban khang ma phi? Lada ki tyrwa sha ma ki, phin thait ma phi ne thait ma ki ne? Kin thait ma ki em, te ka shong ka mon ka jong ki kein katba ki ki lah. Lada ki ïaid naduh na Shillong shaduh sha Bhoi shaduh sha Umsning Nongpoh ruh, ai kin ïaid. Haba ki leh ïa la ka jong ka kam, haba ki ïeng ha la ki jong ki kjat, kim shem dawa na phi, kim shem pan khaw na phi, wat tang shi symboh khaw ruh. Ki ïeng ha la ki jong ki kjat, ki ïaid, ki trei, ki ktah ïa ki kam kiba ki trei man la ka sngi. Te balei phi kwah ban shu pynthut te? Nga ngan shu ong ïa phi baroh, nga tharai ba phi phi la ïa tip hi. Naduh ma nga ne ma phi, haba ngi leit ha nongbah Shillong, mynta ngan ai nuksa ïa phi. Phi dang ïoh sha ne em 20 tyngka shi khuri? Phin leit ha restaurant phi dang ïoh sha ne em 20 tyngka shi khuri? Bad phi dang ïoh sha ne em 30 tyngka shi khuri? Te kata ka la pynsave shibun ïa u nongleit nongwan, ïa ki nongshong ïew, ïa ki nongleit ïew, ïa kiba duk kiba korduk. Lada ki kwah ban dih sha ruh, ki la ïoh da ka dor kaba tad. Lada ngi leit rung restaurant dei 200 tyngka. Dap ne em dap ne? Kata ruh kpoh pat kdang. Kine kiba dih sha ka pynsuk shibun ïa kiba don ha nongbah Shillong. Ka don jingïarap shibun bad long kumba ïarap markylliang. Bad ma ki ruh long kumba la ïarap ïa ngi, bad ma ngi ruh long kumba ngi la ïarap ïa ki. Bad ngi la dih ïa ki sha kaba ki ki la wan tyrwa, ngi la bam ïa ki jingbam kiba ki ki la wan tyrwa, bad ma ki ruh ki la lah ban pyndap ban biang ha ïing ha sem, ban siew bai skul, lane ban pynbiang ki jingdonkam baroh ha ïing ha sem. Bad ma ngi ruh haba ngi leit ngi wan, ngi ngim dei kiba ïoh kiba puhuh. Ngi ngi dang bylla sngi bad ngi dang trei bylla. Haba ngi ïaid haba ngi ïeng, ngi ngi hap ban ïabeh ïa ki, ban bam ban dih, lane ban thied ban pet na ki. Te ïa ngi ruh ka la kham save shibun. Nga nga sngewthuh ba kumta. Phi phi sngewthuh kumno, sa ïa comment bad sa share ruh ïa kane ka video. Bad nga wan mynta ka miet ruh dei namar ba nga nga sngewkhia ïa kane. Bad tang ban dih sha ban tyrwa sha ha ïew ruh um long shuh te. Na kaei shuh kane ka kam kaba ngi ngin ïatrei. Te na ka liang ka jong nga paralok, nga don tang kine ki ktien. Te ngin sa ïakynduh pat next ha kawei pat ka video. Khublei shibun.